saya sin pat nga biang subha biang epi hagani kapor bangin ya kren biang hagani ka subject kaba niladap ya kren hagatu ka benta ka banikong sepang kesabatan naga New Testament kesabatan naga Old Testament bat kesabatan naga New Testament hagani kapor pat ini page pat ya ki cingkeli lani ki daw kiba bun kibri ku cukeli lani ki cu ai daw balai bakim semlara kesu ya kesini sabatan bat nganget ba pidang ikan mau ya kebenta ke ba lingkong ke bang keren nadu ke kitab Genesis lane nadu ke per Eden ublei ula ai ya kesni sabaton ba hau brio ba lingkong ba song sni agani kesni sabaton bat kumta ter ngiu i hadu kata ke beneng ke batmai bat ke kendo ke batmai ba ke sabaton kadang yaisa ti agani ke por ini pej pat ikini ke cingkeli kiba bun nangi ngi jukeli ikini ke cingkeli bat shwa pengini ya chata ini pendem yang ikli akicing duai. Au boleh pas ni bah nengi aingo biang imi try kena kleman. Try ngawan biang hakmat cumi ban kerpat nami ban men pensai nga ya ka ek bah yang sa pensai ya tin ke cumi bagi ek bangan keren kin long ba mamihi menelam di cenga bangan la ban pensai kena tin ke cumi. Ngau try ke kerpat ke cunga nama like plate kicunga nama kepat ni berok teng Jesus Christ arta amen. But kecingkeli ke baning kong tam ke bang akwa ban wan lam hagani kapor kadai kani kiba pun kibri ku cukuli dari ki cu ai daw ya kesni sabaton kiong no kasabaton kadai ke jong giju kiong no kasabaton kadai ke jong giju kumta ngiki kristan ngim don kam syu ya ka hato kalong shisha kumta pitem nem lain kong tam kasabaton hangno ngia pule hagtu ka baningkong bala ai ningkong tam ya kasabaton ha wadam bat kaim ini pet biang menta na kitab Genesis kalnong ka ar kadkhot ka ningkong hadu ka balai ka omne kumta la pendep no ka beneng ba ka perthei bat ya ki kenhun ba baro chongki te ha ka nyo ka sngi ublei ulap pendep no ya ki kam chong u ki baulala penlong bat akbah nyo ka sngi ula shong sngi na kam chong u baro ya ka baulala penlong bat ublei ula kerku ya ka sngi ka ban nyo bot ula kentang ku ya ka naba ha kani ka sngi ula shong sngi na ka kam chong u baro ya ka baulala penlong bat thau kai ka ba ublei ula le ula ai ka sabatan hano omdei ha kiju hagani ka por dang don tang adam bat kaim empat semladon jat ben riu Jew, empat semladon jat ben riu Greek, tadi empat semdon kita ki Roman, empat don kanu empat kacai ben riu hundai dang don tang wei, tang ubriu, kamu tang Adam bat kaim. Bat hoi, lesi pinong ba oh lesi lawan Jisu lesi lawan kelah. Tong ini pet Jisu wang kuno. Hato la ai kasabaton nam hau Jew. Tong ini pai bat nga. Syaka Gospel Marcos kalnong ba ar Gospel kat kum Marcos kalnong ka ar kat khot ka bar phnyo ko ong kumne ti ula ong ru haki la thau ya kasabatan na ka benta ubriu ya ubriu na ka benta kasabatan ka Bible bat Jisu shimlaong la thau ya kasabatan na ka benta ujiu la ka kasabatan ka de na benta ujiu Jisu jenlong la thau ya kasabatan na ka benta ujiu hanrei hang ni ngiu ba Jisu hi dalade hi ulong no la thau ya kasabaton na kabenta ubriu omde na kabenta ujiu bat lesi ngalak menong balada ngihi ngiken yeladi bangide kum ubriu kasabaton kade nam ta chongi lada ngim ken bangide ki briu te ka shong hangi henre kasabaton kade na kabenta ubriu omde mano ong Jisu hi daladi ong ya kata nganget kelas ngutho lada ki briu kin ong ipi hato kasabaton kade tang nam ta chongi jiu Jisu tho baksabaton kam de nam ta jung jiu henrei ka de nam ta ubriu hi baro kacingkeli ka baar pat ka ba ngijiu sngo kiong bang gishong sngi ha ka sngi mi pat lane ha ka sngi sande namar bakade ka sngi utrai kiong no kade ka sngi utrai kumalong ngalong ipi kalong ka ba ma ba bangin ong ya ka ba utrai laong bat ya kani ka dekat ki pensong nong rem na ka kitab jingpau kal nong ka ba
ningkong ka dekat ka ba sipo ka bong ngalalong ha umun sim ha ka sngi utrai kam shamlaya thu yangi kanu kadai ka sngi utrai henrei ka shuong bangalalong ha umun sim ha ka sngi utrai kam shamlaong ba ka sngi mi pat kadai ka sngi utrai lani ka ta sngi ningkong kadai ka sngi utrai henrei ngin ya pet ka bible ka don ban ong ayu syapang ka ta sngi utrai ngin ya phai shwa bat nga na ka kitab Isaya kalnong basan pupra ngin ya pet na kitab Isaya kalnong basan pupra karkhot kabakat lai ngumne tanami phaino ekislakjat na sabaton na kabale yal kaching snobha kasngi bakentang jonga ngap ha blewang no kasngi bakentang jonga kasabaton kadai kasngi jongno jong ublei wang no saisien ngadong kasngi bakentang jonga bat men khot ya kasabaton kasjing snobha bat ya kabakentang utrai kabadon burom bat men burom ya ka klem dale ela kachong galenti lemne sham ela kachong kaching snobha lemne kren ela kachong kiktien hang ne wisaya no itu lupa wang ba kasabaton kadai kachong ublei hi ula kren lengbau isaya wang no kasabaton kadai kachong ublei wang kadai kachonga kamot kasabaton kadai kasngi utrai ngila mansong thu syai ba kasabaton hi kadai kasngi utrai ngila rupanya page bat nga naka gospel Matius kalnong ba khatar gospel Matius kalnong ba khatar kadkhot ba pra kongum ni naba ukun ubri ulong utrai kasabaton Jisu ukam trai ya kai ya kasabaton naba ukun ubri ulong utrai kasabaton kamon bagasni sabaton kadai kajong Jesus Christ kasni utrai ngimla ban penkam daka weipat kasni bakadai kasni utrai ladang ngila shem ba Jisu daladehi unang ba kasni mipat kadai kasni utrai kamdon chinge bangin pediang herengi shem ba Jesus Christ wang no ngalong utrai kasabaton kadai kabasai bat haki babun kita khot kiba nisham hakini kisau gospel kiba krani kini kijo ong bangalo kasabaton kadai kejong ukon ubriu kamu Jesus Christ ulong trai jong sabaton te ngimla ban ong ba kasngi mipat kadai kasngi utrai bat gajingkeli kabalai kaba kiba bun kicukli yang no namar ba Jisu ulami pat ha kasngi ningkong na katakadaw ngide ban syong sngi ha kasngi ningkong katayo balay bang isyong sngi kasngi ningkong katayo namar ba Jisu ulami pat ha kasngi ningkong hato don jingtho ha ka Bible ban ong ba namar ba Jisu ulami pat ba syong sngi no ha kasngi lani ngala onong ba Jisu kumbang ngala ong ipi ulami pat kadai kajing sisya bat uladon hagadi ka perthai hadu saupo sngi bat kisendran lada kadai ka sngi ningkong kadai ka ba ngin syong sngi no unjen dalah yatho ya kisendran henrei syamla yatho na kata kadaw ngimla ban ong ba namar bo Jisu ulami pat hagani ka sngi ningkong ngin ya syong sngi no hagani ka sngi ningkong henrei ka ba penken mau yang ya ka cing mipat ka jong Jisu ya ka cing yap ya ka cing tep bar ka cing pen mipat ka jong Jisu kadai tang kawai kacing leniam kabau Jisu ulabu ya kerukam kabau penken mau ya kacing yap ya kacing tep bat ya kacing mipat kacung Jisu ya kani ngila mansyam na kam na kasiti sikinong rom kalnong kabah nreu kadekat kabah san bat kabah nreu kaong ni namar lada la peniap sap lam yangi ha kacing seriem kacing yap chung u kumtaru ngin yal yolong ha kata kacing seriem kacing mipat chung kai kabapen kan mau yang i kacing yap lane kacing mipat kacung Jesus Christ habangi shim ya kacing baptis habangi let syawa ban pen baptis habala pengam yang i hakawa bat lak lepat yang i nakawa katu kadai ka kabau Jisu ang no ba kadai bangi kan mau ya kacing yap ya kacing tep bat kacing mipat kacung Jesus Christ namar ka Bible ko ang no namar kata ken la betep lam yangi bat u
da kacing penbaptis la petep lem yang i bat u da kacing baptis ya kata kacing yap cungu bakat kumbala penmipat ya ukris na ki bayam hakaburam kacong pa kumta bangiru ngini ya kacing thmai kacing em namar la penyep sap lem yang i kacing seriem kacing yap cungu angno la penyep sap lem yang i kacing seriem kacing yap cungu kumno la penyep sap lem yang i kacing seriem kacing yap cungu kumtaru bangin yo long hakata kacing seriem kacing mipat cungu kumno ngin yo long hakata kacing seriem kacing mipat kacungu haba la penbaptis yang i ngilalek akawa la pengam yang i bat la kelepat nakawa kata kadai kacing seriem ya kacing yap ya kacing tep bat kacing mipat kacung Jesus kata kadai kaba Jesus ulah hikai yang i bat ngimsyam ba Jesus ulang no bangalami pat hakas ngini kong pide ban syong snino akata kas ngini kong kabanga ngaleng mipat kita kidei tang kicing hikai kicong gibriu bat kicing ong kicong gibriu ngimla ban syam ya kani na ka Bible tang shi dekot ru bat kicing keli kabasaw kaba kibabun kibriu kicukeli kiong no nado po Jisu ulayam kisenran kilalong jingeseng hakas ngini kong katayo kisenran kilalong jingeseng hakas ngini kong katayo ngalak banong ba kidon hadu kumba san puar teli ki dekot aka testament kaba thmai ki bakren syapang kasabaton bat ngasyam tang kumba nyok teli ki dekot ki bakren syapang kas ngini kong jong katayo bat na pedeng kini ki nyok teli ki dekot ki bakren syapang kas ngini kong katayo san teli naki ki dei ki bakren syapang ka cingmi pat ka jong Jesus Christ san teli ki dei ki bakren syapang ka cingmi pat ka jong Jesus Christ bat ngini pet ya ka wei kaba ki briu ki ong ba kani ka dei ka dekot kabala bau pen ka Bible ka pen i ba ngi dei ban song snino akas ngini kong ini apa bat nga sa gospel Yohanes kalnong kaba arpo nangta ka dekot gospel Yohanes kalnong kaba arpo ka dekot kaba khat kendai ai ka omni onda kumta habala janmit ha kata kasngin kong chong katayo bat haba kila khang ye ka jingkhang ha kaba kisenran kila yadon damar baki syap tiang igi jiu Jisu ulawan ulayeng hapdeng bat ulong aki long ka jingsuk yapi kibabun kiong kumno kani kadai kadakot kaba pen i ba kisenran kila ye senglang hakas ngining kong katayo henry la pi pule bha hang ni hato ki kedai baki kia lumlang manlong cingeseng hakani kas ngining kong kam dei kumta henry ka pen i ba umno namar baki syap tiang ye gi jiu kia lumlang hang ta bat Jisu ulawan hapdeng jongki bolong no tolong ka jingsuk yapi kam syam la pen i ba Jisu lane kisenran kia seng no hakani kas ngining kong katayo kadai tang namar ba ki syap tiang ye gi jiu bat kia lumlang hakani ka caka bat Jisu ulawan hapdeng jongki bat ulong tolong ka jingsuk yapi kata kadai ka wei ka dekat ka ba ki babun ki pensyong no rem rengim syam ba Jisu lani kisenran lani ka Bible kan ong ba pinsyong no hakani ka sngin kong jong katayo saka wei pat ka dekat ka ba ki babun ki juang kani ka de ka dekat ka ba ngide pensyong sngino hakas sngin kong katayo ya kani ngila mansyam na kam ki apostol kalnong ka ba arpau ka dekat ka ba nyo te hakas sngin kong katayo haba ngilayawan yes ban ya kedia kpu yaseng ban ya kedia kpu upol ulay lap yaki ba un selej no lasai ti ulap penslem ya kacing lap hadu siteng senia ke kani kadai ka ba ki babun ki ong no hang ni ngiu i bo pol ulap penlong cing seng hakai hakas ngining kong katayo bat ngide masotho balai ba hang ni kong ba hakas ngining kong katayo pol kilailang maniaseng ban kediak pu ban banilap ban hadu siteng senia ngide masotho ya kani haka cing sisya kam dei haka sngin kong katayo kumbangi sotho kumbanga ong yepi ngide masotho ya karkom ken sngi ka jong ka Bible ka ken sngi na basep ka sngi hadu ka basep ka sngi bat ya kani ka khon ladang ipule
naka Good News Bible kong no on Saturday night. Na Good News Bible kong on the Saturday night kapa pen iba kadai haka sabaton janmit. Haka sabaton janmit. Balai mengalap nong kumta pe nia smuto ba kumno kar kom khen sngi ke jong Bible. Ka Bible kong kitab Genesis kalnong bening kong kar kebasan. Kong no ublei wang no na bagat janmit kalalong bat ka step kalalong ko wei kasngi. Ka chingken sngi kadai na ba sep kasngi ha ba sep kasngi. But Leviticus kalnong ba arpulai karkot ka balai pu aru ka pen I kani. Maka chingken sngi ka Bible kadai na ba sep kasngi ha ba sep kasngi. But hang ni ngiyo I ba kumno bau apostol Paul upen slam ya ka chingilap hadu siteng senya. Lara agasngi sabaton men sngi baro layalap baro sisngi. Apostol Paul baro sisngi layalap agasngi sabaton. But ondala sep kasngi kalawan kasngi ningkong katayo. Hapalawan kasngi ningkong katayo apostol Paul uyalap hadu kono hadu siteng senya. Kamot kalapoi kasngi yu kasngi ningkong katayo. Baru yalap hadu siteng senya bat wang no ba unsalet no lasai. Lara kasngi ningkong katayo kadai kasngi ke ba ki apostol ki song thai. Apostol Paul unum jenda lalet no lasai. Nalu kadai kacing yalap kadai hadu siteng senya. Bat ngiyo I ya kai ka bala ja hakani kacing yeseng ka ba yeseng. Bat we ni ki samla obakerteng yutukos ula hap na jrong bat ula yap bat apostol Paul ula pen empat yau. Bat kani kacing yalap kadai hadu siteng senya. Kabadai kamit sengi secang lani ngilap nong ba kalapoi ke kenta chung sengi ningkong katayo bat ngimde ban sotu klumar lani ngimde ban sotu bakla bakani kerekot ka kren bala penkenria no ya ka sengi mane blei na ka sengi sabat sya ka sengi ningkong chung katayo pin pule ba bat pin syam ba apostol Paul wilap hadu siteng senya bat unsalet no lasai nganget ba pila sotu ya kani apostol Paul hi syamlap penlong jing seng haga sngi kong katayo lani syamla bu da ka wepat ka sngi bangin long jing seng haga sngi kong katayo Henry kadai ka jing slam ka chung u ban penlong jing seng hadu siteng senia na kata kadaw kalapoi ka sngi kong jong katayo bat ngia pet saya ka wepat ka dekat ka bangi syam ya ka sngi kong na ka siti skinong koren ningkong koren kalnong ka ba khat riu kerkot kebar ningkong koren kalnong ba khat riu kerkot kebar kong kumne hakas ningkong katayo wei pa wei na pi un bu no haladi da kabakan show kat kum kacing yo chong u ba un om long kacing senyang sebai ondang awat kibabun kyong pe hang ni ladon kacing senyang hakas ningkong katayo Henry kani kadekot kam sem lakren ba la penlong chi seng hakas ngin kong katio kani kadai kacing betha kacong Paul ya ki para benget hak tu kapor ba kin ya lum senyang lani kin no senyang ya gitu ki para benget ki bai kendo kacing Jerusalem wong no to lum lupa hakas ngin kong katio kenang ba ondang awan onom long su kata kacing lum Henry bangan yo bangan siembet bangan letbet sa Jerusalem kam day kaba peni ba kilai long cingeseng hagas ngining kong katayo nganget ba nakini kidekot ngiyo I ba syamladan ka weru kadekot ka ba peni ba lapen kelano ya kas sngi mane blei naga sngi sabat sya kas ngining kong katayo hot kielong cingeseng desi hadu siteng senia Henry compare ladang ngilong cingeseng hakanong ko sngiru Henry kasngi sabaton kadai kasngi ka bau bleu la pengentang bau la kerku ya ka bat kadai ka bang ngin song sngi kum kibriu bat kadai ka bau bleu la thau knang namta chungi kibriu ngi don kam ya ka sabaton bat ngin ya pet pat saya ka wei ka dekot ka ba ki babun kibriu ki ong pet hang ni ngila syam ya ka ni ka dekot ka ba pen I yangi bang ngim dei syu ban sumar ya kasngi sabaton ya ka ni ka dekot ka bang ngila syam kadai na ki kolosai ka siti je ki kolosai kal nong ka ba ar ka khot ka ba khat saw hadu khan riu kong gum ne haba la pendam no ya ka kot cingkular bala tho akan yam ka rukom ka ba yale persya yangi ba
kaba long persya yangi bat ula weng no ru yaka udat sanar yaka ha kading pna bat haba ula lao no haladi ha ya ka ching sinsyar bat yaka bor udah thatrong yaki ha ka bapau udah risa halor chongka namar kata wat ai ba unuru un bishar yapi ha ka bam lane ka badi lane syapang kasngi jingkhawai lani unai thmai lani kasngi sabaton kiba pun haba kisam ya kene khot kyong ba hangni ngilai i ba pleng ngimdon kamshu ya kasngi sabaton ngimdon kamshu ya kasngi sabaton herengan ong yapi bangin sotho ikane khot ngini pet ya ki artli ki man ki bangi debel sotho ngini pet ya ka ka bala sa nar ka bau jisu la sanar badia ka ka bau jisu umpat semla sanar ngin ya lek kendiat ya ngin pe ya kendiat ikini ki artli ki man kita kidei kanu kata ka hukum ka bala sanar bat kanu ka hukum ka umpat semla sanar angan penmeta ikini ki artli ki hukum kadon ka hukum ka ba latho do ble bat kadon ka hukum ka ba latho do Moses ngin ya pe ya kane na ka Bible bat nganum suong daladihi ngin ya phai bat nga na ka kitab Exodus kalnong ke bah life away ini apa cua ya ka hukum ke bah lathok dau blehi Exodus kalnong ba life away ke dekat ke bah kat pra ka ongum ni onda lawaino ya ka ban kren hau Moses hau lum Sinai ula ai artli ki maulun kniap ka cing pla ki maulun kniap bala thok ken da ka senriak ti uble ongno lawaino ya kaban keren hau Moses sebelum Sinai ublei ula ai ki artli ki malung kniap bala tho dano da ka senriak ti ke chong blei kita ki malung kniap ki dei ki bala tho da ka senriak ti ke chong blei pitep kai ke bala jia kat ba Moses udang ap ya kini ki sipo hukum hau lor belum Sinai kai ke bala jia kalong ki kun Israel ki la yamani blei thau kat ba Moses umpat semlawan pai bat kyong no Moses lesi ula yam nengim tip kai kepala jaya Moses namar bala sapho sngi sapho mit syamlawan syu te kila ong no tong ini thau blei ba unlej haswa jongi bat haka chingwan ka chong Moses ulas ngobitar boloi i ki khun Israel kila ya mani blei thau ula bread ya kitu malung kniap halor kani ka masik siar bat kini ki malung kniap kila pai watla kila pai kini ki malung kniap ublei umpat syamla sya ya Moses mo tho hi daladi henry ong no pet na kitab Exodus kalnong ba life sao ka dekat ka meningkong blei ong kumne pat ti utrai ula ong Moses to mensta artli ki maulun kniap kum kita ke meningkong balai ong to mensta artli ki maulun kniap kum kita meningkong bat bangan satho halor kita ki maulun kniap ya ki tin ki baladon ha kita ki maulun kniap ki meningkong ya ki bami melapan pai amno ublei semla sya yang Moses bau tho kita ki malung kniam walau Moses bula yo pulelot iki sipo hukum henry ublei utho hi daladi ya kita ki malung kniam ki bau ula ai hau Moses ki artli ki malung kniam pengen pule pi ke dekat ke ba arpo pra ke bang gumni ti ula don hangta lembat utrai saupu sngi bat saupu mit syam labam kpu lemni di ti ula tho halor kita ki malung kniam ya ki tin ki ba kata kecutang ya kaba ya kita ki sipo hukum ken ki sipo hukum ki dei ki jing tho ki ba ublei hi daladi ula tho bat ki ba ublei ula tho hai hakima bat ki don sa ki wei pat ki jing tho ki ba ublei shimla tho henry ula pha man tho angno hau Moses shimla tho hi henry ula pha man tho hau Moses pek in ya pek ye kane na ki ar chronicle kalnong ka ba life ulai ka dekat ka ba pra ar chronicle kalnong ka ba life ulai kerkot keba pra kong ni lem ni ngan ompen kriya syu iki kicat Israel na kari kabanga labu ya ki kpa chong pi ladatang bakin sumar batle baro ya kabanga hukum haki amno tang bangit sumar ya baro kibanga la hukum haki ya ka hukum kabang bat ya ka an karukom baro ken da kakti Moses ya ka hukum ke chong blei bat ya ka an ka hukum ka bada kakti ke chong Moses kadon ka hukum ka ba ublei hi daladi ulatho
bat kadon ka hukum ka ba da ka ti ka chong Moses ula tho ni dei ban snow tho ya kani bat in snow tho khamnia susu ni phai bat nga ha kitab Deuteronomy kalong balai phuwe ka khot ka ba ar pusau hadu ar phun riu ko ong ne kala jaru onda Moses ula waino ya ka ban tho ya kita ki tin kani ka hukum ka kitab ha ka kitab amno Moses ula tho ya kani ka hukum ha ka kitab habanda pendep yaki Moses ula hukum ya ki lebih ki bayaba ya ka senduk ka jutang utrai urong tu syem ya kani ka kitab ka hukum bat tebu ya ka ha ka krung ka senduk ka jutang utrai ba blei chongpi kan ba kan long hang ta ken kum ka sakhi persya yami kan mau kini kentin ongno kini ki ka kitab ka hukum bala tho Moses hang ni ka benta ka bakhadu omno kan long ka sakhi persya yami kan long ka sakhi persya yami kini ki hukum ki dei bala tho dano do Moses bot upha wan bu hang no hakrung ka senduk ka jutang ki sipau hukum ki ba la tho do blei da ka shen reak ti chong blei la tho hai hakimau bat la pha wan bu hai hapo chong ka senduk ka jutang ya kini ki hukum ki chong Moses pat la pha ban bu hakrung ka senduk ka jutang pek ini pek kie kita ki hukum ki bala tho do Moses bat sapang kai Moses la tho ki hukum ayu kita ki bo Moses la tho phai bat nga shi ki ar chronicle kalong ba phra ka khot ka ba khat lai ar chronicle kalong ba phra ka khot ka ba khat lai ka ongum ne kumba ka dei ka kam chong ka wei pa ka wei ka sni uda aingo kat ba kum ka hukum Moses amno uda aingo kat ba kum ka hukum Moses ha ki sabaton kumno ha ki sabaton ngisotho kane kam dei ka sabaton ka sni ban yo re ki sabaton ka chingle niam bat ha ubnai batmai bat ha ka ching khawai niam balabu laisin sisnem ha ka ching khawai niam pu bu khlam thiat bat ha ka ching khawai niam ka kita yo bat ha ka ching khawai niam ka ying trap pi omno ki hukum Moses ki bade shapang ki sabaton bat ki ching khawai niam ya kini ki ching le niam ki bala le sisin sisnem ru lakhot ya ki sabaton kani ka ya pher na ka sabaton ka sngi ban nyo bat ka sabaton ka ba ki le sisin sisnem kidon ki sabaton ki ba ki khun Israel ki churakhi ya ki man la kapor bat kumbala tha da ka tin ka chong blei bat ngila ban ya pech ya kani na Leviticus kalong ka arpulai khendiat kanuksa Leviticus kalong ba arpulai ka khot ka ba arpusa to kren hagi khun Israel to da ong hau bnai uba nyo hakas gi ka baning kong chong to bnai kan long ya phi ka sabaton ya ka ba long ka ching pen kan mau da ka ching pen sawa ya ka turoi bat ya ka ching ya seng ba khoj omno ha ubnai ban nyo bat ka sngi ka baning kong kani ka sabaton ka badai hau bnai ban nyo bat ka sngi ka baning kong kala ban hap ha kanu gunung sngi kala ban hap ha ka sngi ning kong kala ban hap ha ka sngi baar kala ban hap wat ha ka sngi sabaton ru kani ka dei ka ba na ki wei pat ki sabaton ki ba omde na ka sabaton chong ka sngi ban nyo bat kani ka dei ka sabaton ka ba ublei ulabu kerpang kidon ki wei pat ki sabaton ki ba ublei ulabu kerpang bat ula ai kini ki hukum ha Moses ba Moses untho eki ba ki kun Israel kin sumar bat kin le ekini ki sabaton bat ngisyam ba kini ki dei ki sabaton ki chingle niam ki ba ngilasyam na ka Bible kaya pher na ka sabaton chong ka sngi ba nyo bat ngini pet pat hakani ki sngi sabaton kay ka baja kichu don ru ki ching yabam yadi hakini ki sngi hakani ki sngi sabaton ka ba kidon ya ka chingle niam ini apa bat nga sya ka kitab Exodus kalnong ka ba khat ar ka khot ka ba nyo hadu khat we kin shimru ya ka snam bat kin klan haki baro arliang ki shokat bat hakli jingkhang chong kita ki yeng bat ha ka ba kin sab ya bam ya u kin ya bam ru ya ka do kata
ha kata kamit ya kaba las ang ha kading bat ya pu baklem thiat lem bat ki chur bakthang kin ya bam ya ka phin piwat bam do im ya ka lem ni balashat lem henre ha balas ang ha kading ya ka klen chong u lem bat i chat bat ya kisdir chong uru di pin pensa ru em na u hadu mestep ti ya kata ka badangsa hadu mestep tu thang no hakading kum ni pin ya bam ya u ba la panpo ela ka sangkai la ki cuti ha ki slakchan bat la ki dingdo ru ha la ka kakti wa pin ya bam ru ya u da ka ba kerki kalong ka cinglat utrai kani ru ka dei ka wei na ki hukum ki bala tho Moses ba kumno kin ya bam ha kata ka sngi ka cing khwai niam lani kata ka sngi sabaton ki ba ublei labo te bangin so tho ya kani ngide ban so tho ya kani ningkong bangin so tho ya ka City Kolosai kalau nong kaba ar ka khot kaba khat saw bangin su tho ekne ka khot na Kolosai kalau nong kaba ar ka khot kaba khat saw du khan rew ngide mas tho ekne ki don ar chat ki hukum ki bala tho do blei ki dei ki hukum ki bala tho ha ki mau lang kniam ki hukum ki bala tho do Moses la tho ha ki kitab malabu hakrung jong ka senduk kecutang bat kini ki hukum ki long kisaki persya yangi ka tien ka chung blei ka ong kilong kisaki persya yangi pe ya kai ka bau blei ulasa narfna nei kai ka bau jisu ulasa narfna ngini pule biang nai Kolosai kal nong ka ba ar ka khot ka ba khat saw ka ong ne habala la pendam no ya ka kot ka cingkular bala tho hakaniam karukom kalong ka ba syai la pendam no ya kai ya ka kot ka cingkular ka ba tho hakaniam karukom syamla ong bala pendam no ya ki mau ka cingkular re ong no la pendam no ya kata kot ke cingkular ke bala tho hakan yam karukom ke bayle persya yangi kaba long persya yangi bat ula wengru ya ka uda sanar ya ka hakading na ti amno la sanar ya ka kot ke cingkular ke bayle persya yangi ha kitab Deuteronomy amno kan long ka saki persya yami kade ya kata ken kaba Jesus Christ ula sanar wat num soto baklaba yong ba kadai ya ka shipo hukum ka ba Jesus Christ lasanar Jesus Christ shim lasanar ya ka shipo hukum dai kadai ya ka hukum jong ka jingle niam le rukom ka ba Jesus Christ lawan mansanar pet ka khot ka ba khatsan ka no bat haba ulala launo ya lalauno naladi ya ka jing sensyar bat ya ka bor udah thatrong ya ki ha ka ba pau udah risa halor jongki ti udah risa halor jongki kai kani ka ba ong udah risa halor jongki itip habau Jesus Christ la sa narfna haga jingsa narfna ga chung ong no la pendep kemut la pendep no ya kata kanyam karukom kaba nadu kipor kichong Moses nadu kipor kichong Adam terter ha kipor kichong Jesus Christ la pendep ya kata kicing kicing kriam baro kiba ngimdon kamshu ban kinya man kriam yaki bat kata khot ka bakhan riyo ko ong ne namar kata wat ai ba ununuru unbishar yapi hakaba bam lani kabadi lani syapanggas ni jing khawai lani unai thmai lani kasni sabaton ngim dei ban le shu yakini girukom ban yashim menta hakabaya bam ni kabaya di lani ban sumar biang yakini ki sabaton kecing le niam ong wat ai ba ununur bishar yapi nawar kar khot bakhan yo ko ong ne kiba long kasar ngiu yaki ki ban sawan henry kambet kalong ukres kibalong kibalong kaserngil ya ke ban sawan henry kamet kalong kajong ukres balai ba ong bakalong kaserngil pitip nem lara piong ba kasabaton kasngi ban nyo kalong kaserngil to pen i yang hakan ukurkom kalong kaserngil kasngi sabaton kasngi ban nyo kalong kaserngil henry lara piong ba kini ki sabaton ki cingle niam kini ki cingknya cingkriam kilong kaserngil ngila masoto katukas nam kabalata agi syokat kayang parsi ya kasnam kajong Jesus Christ kabalong kaserngil ya kasnam kajong Jesus Christ utu ublang wangi penyap ha katu kepor bakiknya kalong kaserngil you know kalong kaserngil yu Jesus Christ ban yap na kamta ki pop kijongi ngide masoto bagitu kicingkinya cingkriam barakot kilong kaserngil here ngimla ban penlong serngil ya kasngi sabaton kasngi banyo
Hakan ukurkom kasngi sabaton kasngi banyo kan long kaserngio. Yau Jesus Christ. Kasngi sabaton habang isong sngi sabaton kapatkan mau ino. Bau Jisu hi udai unong thao. Ya kan ka beneng, ya kata ka beneng, ba dia kan ka perthai, bat yang ngilang baro. Om dei ba kan long kaserngio. Kapatkan mau ini ba pleng habang isong sngi sabaton ni ito yau tau nong thao ba nong pelong ujongi. Ubala thao yang ini haki henriu sngi bat ula isong sngi ha kasngi banyo. Nganget lada pila on penia pere kini ki hukum kiba blei ula ai kiba blei hi udala tho dala chong ka sen reakti bat ya ki hukum kiba Moses ula tho nganget ba pin nom don jing e halor kani ka khot bat ni de so tho ba bun hi ki brio habang ye kren sapang ka sngi sabaton niong ba ni de men chong sngi sabaton ki ong no ngim don kam shu ya ka to ka hukum ngim don kam shu ya ka to hukum kamut ki ong no ka hukum ka ba latho do blei da ka sen reakti chong blei ki ong ngim don kam shu bat ini pek saya ka wei pat ka cingkeli ka bak babon ki bri ki ong no pek hang ne ngilala ban rakhi ya ka no ko sngiru am don jing per ladang isong sngi ka no sngiru kam don jing per ya ka ni ki la persong no rem na ka shithi shiki nong rom kal nong ka ba khat saw ka khot ka ba san bat ban ri ko ne wei unyok ukam nyokor ya ka wei ka sngi ban ya ka wei pat ka sngi wei pat unyokor rengkat ya ki sngi baro to long wei po wei baro ubas ngau kut nya ha la ka jong ka jing mot hi utau banyokor ya kata ka sngi unyokor ha utrai kumjuru uta ubam ken ha utrai namar waingo ha blei bat uta ubombam ken hau trai kumjuru aingo hau blei babon kibri ka ong no pet hang ni ngila man song kanu nu wasngiru hato kani ka khot ka kren ni kata hato kani ka khot ka kren spanggas ngi sabaton tadang ipet hang ni ngim syam ru ba ka kren spanggas ngi sabaton nei ka ong no we nyokore ka we ka sngi we nyokore ka we pat ka sngi but we ubam bat we umbam pan ngim de ban ya bishar bat ngim de ban ya bishar para bangen kani hi kat khot hi na ki babun ki start bible hi ki menjur bakani kat khot ka kren syapang ka jing sha chen et kidon ki brio ki ba sha chen et ha ka we ka sngi bat kidon pat ki brio ki ba sha chen et pat ha ka we ka sngi kam syam la kren syapang ka sngi sabaton bat kam syam la pani ba ni de ban song sngi no ha ka we pat ka sngi sabaton ka de ka ba ubleu la pen kentang bat la ker khu ya ka ngimla manong ba kam lele lani compare bat nganong biang sai sien ki ba pun ki brio ki ong no ka sngi hi kan numla ban pen em ya ubreu ka de ka jing shisha kasngi hi kan numla ban pen em yo brio Jisu kan ban pen em yanga bat yapi lada ni kongo bat ni bot yau balai Jisu haba wan sakni ka prathai wang no ngam syam lawan ban pendam no ya ka hukum lam nei kinong itu apa rei ngawan ban pen scam ini pe ya kani na gospel theos kolong basan kada khot ka ba khat nyo bat khat pra kong gum ne Jisu dal di wong no wat mut panglawan ban pendam no ya ka hukum lam ni kinong itu lupa ngam syam lawan ya ka ban pendam no henre ya ka ban pen scam na ba shisha nga ong hapi habanda lek no ka beneng bat ka kendo kat iwe idak barit lani bakun kendiat na ka hukum in om lek no tat ondala pendep baro ong no tang iwe bakun kendiat lani barit na ka hukum in om lek no tat ondala pendep baro Jisu ukran sapang ka hukum ka jong blei batang iwe ibarat ani bakun kendiat inom lek no tat ona pendep yaki baro desi ngilam nong we to bakun kendiat agini gisni bomta desi wat tang komar unum lek no na ka hukum ka jong blei Henry ladang ye kran agini gisni ngi ong sapang ka sni sabaton ka ba blei ula tho ka senre akti ka jong uhi yong no ngim don kam shu yakani ka hukum ngim don kam shu yakani ka hukum kimla wan penia pher ya ka hukum ka bang ngim don kam syu bat ya ka hukum ka bang ngidang don kam balai bang ngim syam lawat benia ya ka tin ka jong blei bat
lara pipet hang ni ko ong ba wat tang iwe ibarit lani ba kun kindiat inum lek no na ka hukum desi ka hukum syapang ka sabaton ka dei ka ba jrong tam na ki hukum baro kumno kala ban lek no na ka ni ka hukum ngimla manong ba ka ni ka hukum ngim dan kamsyu bat sakaweru kumoong ipim ne ni sumar ya ka sabaton dei ba ka sabaton kan pedim yingi hendrei ba Jesus Christ un pedim yingi balai bangi sumar ya ka sabaton namar ba ni yau Jesus Christ dei ba kumbadon boong ba ni yalap betang ya kata kasngi sngo kumba kata kasngi kan penim yangi hendrei ngong ye pi kamdei kata kasngi ka ba penim yangi balai bangi song sngi kani sngi sabaton namar ba Jesus yangi bat ladang ngi yu jisu ni de ban chong sni hakane ka sni ka jisu la ai hangi we bat ke shitish ki hebrew ku mangala pule pi hebrew kal nong ba saw ka khot ka khandai ka omno kadang sa ka ching song thai ka sabaton yaw pai lang chong ble ladang i kwa ban long ki pai lang chong ble ka sabaton kadang sa yangi ba ladang ngi yu jisu ni de ban sumar ya ka sabaton nomor jisu ha gospel yones kal nong ba khat saw ka khot ba san omno lara piye yang sumare ki hukum gijonga tilada piye yu Jesus Christ ni dei man sumar ya ki hukum gijong Jesus Christ ban penkot ngini phai bat nga saka city ka baning kong ka jong Yohanes kalnong ka ba city ka baning kong jong Yohanes city ka baning kong Yohanes kalnong ka ba ar ka khat ka ba saw ka bang ne utaw baong nga itu yu bat ubom sumari ki kum jong ulong ubalam ler bat kata ka chini sisa kamdon hau tarang bangi itu yu ngila dei ban sumari ki kum jong ki kita ki kum jong ki hukum ki jong ki kentop ya kasni sabaton ru ngimla man sumar tang khandai tang ki hukum ngimla man sumar tang pratali ki hukum hendrei ngirim sumar ya barok ki hukum ki bau jisu ula ai au Moses hakimaul kniam katba udang dan haulum sinai bat ngi song tho ba lada ngi hi ngi yu jisu ni de man sumar lot ye ki hukum bichu teng nganget ba pila song tho ba balai ba ki ba bon ki kristan ki song sngi ha kasngi kong chung katayo henrei ki dang don pat ki kristan ki bada sisa yu Jesus Christ ki ba song sngi ha kasngi sabaton balai ba ki song sngi sabaton mar pa ki kongo ya ka hukum go chung Jesus Christ dei baka sngi sabaton kan pen ya yaki henrei nomor ba yaki la pen na kata kata ni song sngi ha ka sngi sabaton toy bo blame ker khu ni kubor ka ba kila yo sngo ni klipman bat bo blehi unang pensai susu ban persu tho susu ya pi kat ba pi wat bat pi pule ya ketin ke chung blai na kumta ke burom ke chung blai amen.